Hato fi kwah ban leit bneng. Kwah banong ifi lada ka bneng ka patwan hapi. Pinom la ban leit bneng. Tadeng ta kwah banong ifi kani ka sengi ka bamantau try kwah ifi. Ba pin im ka jing im ka balong kumu blai. Baru kwah ifi ba pin im riu blai. Tadeng ta ba pi pediang yu jisu ha ka jing im ka jong fi kan mau ne ka wai. Nai im shu ban ong ba pi dei ma pi. Hendrai im ka jing im kuma pi ong ngalong kumu jisu. Tadeng ta fi ya fi sngo ku yeldi kumu jisu. Pi im pi sngo yeldi kumu jisu fi ya ka jing im ka ba job ka jing im ka ba wan ra jing ker khu ki wai de. Ta fi ong im ka jing im ka ba pop ka jing im ka ba telot tadeng ta fi ya bi kum breu. Tadeng ta bang kwa ba no fi ka ni ka sngi ha ba jisu wan ban pendu no i ka jing trei jong ka pop. Wan ban pendu no i ka jing trei jong baman. Wan ban pendu ban pendam no ya kata ka jingle don bor ka jong syaitan tadeng ta bu jisu wan hukum ki ksoi ki haban ko ngu yau jisu ki jiu ki up yau tau messiah ki dang mudur bit la tau messiah wan un penduk pendam ya ka jing sensyar ka jong ka himarom ki dang mudur bit ka jingwan ka ju ka de ka jingwan ya ka ba un wan ha kata ka bor ka buram un wan ha kata ka jing krau ka jongu un wan ba kita ki sipai ka jongu bat ban penduk pendam nak sendan ya kata ka jinglong marau ha ka ba kan jadok ma ki jiu ha kata ka por ka ba jisu wan ki de ki marau la ne ki de kita ki ba sha te sha khom ha ka himarom la sensyar la ka himarom ya ki Bagi kimi lanti eu tau nong sanchar jong ki usim jong ki uban wan ban pelai ki na ka jinglong marau jong ka jinglong do. Hendrai u Jisu wan mdei bo pelai marau na ka jinglong do. Hendrai wan ban pelai marau sundan na kata ka jinglong man siem. Kam krau shu wan. Ban le ya kata ka ba kam krau shu. Ya ka ba unono ubreu umla ban le. Ya ka ba unono ublei umla ban le. Wan u Jesus Christ but wan ban pelai ya ki breu na kata ka jinglong marau ha ka pop. Pada yang tak kuat benong ifi kena kesengi ke bementa utrai uit pelat ifi la ifi dia umrau jong syaitan utrai kuat ben ifi kata ke jing lat lot utrai kuat ben le ki kamba ha ke jing ke jong fin duk menta kesengi bat haba wan ra lembat ke hima ke jong pi pediang yo Jesus Christ ke hima ke jong blai ka wan pi pediang yo try ke jing ke jong fi ke bor ke jong blai ka wan pi Baraba pi pediang eu Jesus Christ kum unong penem kan mau u Jisu ru u involve ye feel ne u khat ye pi sya kata ke hima ga jong kum no u khat tangan ke wai la fi kloi ban penrit ye la di ngai si ong mai kata ka khrdop ban rung sya ke hima ga jong blai ke dei ke ba khem hado kata ke dei ke ba rit hado kata ba de heng ta la da film penrit ye la di film nom la ban rung sya kata ke hima ga jong blai u Jisu u penrit ye la di kat u Jisu u blai unong thau unong pelong u penrit ye la di Ngini degi ai wan pen he elade. Tenai ta la pipi penret. Jisu ong la pim long kum te khna pinom la ban rong se ka hima ga jong blai. Ka hima ga jong blai ga long kum te khna ong ga tin ga jong blai. Jisu ong ni kata. Badai ta kwa ban fi la da pipi pediang yu Jisu Christ kum nong penem. Ha penret elade pi ban rong se ka hima. Tarau Jisu ong no pinwat se ka hima ga jong blai ba ka hok ga jong ya ge baron sa alang tam ka jim jong pi blai pi leng a dom ta. Blai pi pisa dom ta. Namar ba ka hima ga jong blai kam pat wan pi. Namar la ka hima ka jong blai ka wan api ka hima ka jong blai ka long ka hok ka jing sok ba kata ka jing kemen ong ka tin ka jong blai na ka shiti sigi rom ka nong ba khat sao khat ba khat nyo ka hima ka jong blai ka de ka hok ka mut ha ba ka hok ka jong blai ka wan api pi ka la long ki ba hok ba ba ka jing sok ka jong blai ka wan api fi adiang ya ta ka jing sok ba ka jing kemen ka jong blai ka wan api pi pediang ya ta ka jing kemen kata gin ka de ha umen siem ba khot pi pediang kumno pi orong sya kata ka hima ka de tang namar ba pi penrit Ubri uba penrit uyo bandrong, utau uba pen krau ka tan ye uba unrong. Uba krau ya tanga taga lenti ke ba kelut, ke kerdap ke ba kelut, ke bayar. Bat kata ka de jingnya per kan. Fiya kata ka kerdap ke ba kelut em fila ban em kat ba pm, fiya kat ba fiya, pm kat ba man. Keren kat ba man di kat ba man laptop kat ba man ka kelut ba kata ka lenti. Ka kelut ba kata ka kerdap. Rekat banang ya kan ka lenti kanang kelan kan ka lenti kanang kim, kanang jenjar kanang sosat. Bat ka balam ru sya ka jing yap kan. Handa ka nega lenti ka jong try. Shupet nang kong ta shisha ka ikim palat. Balada pipin penrit. Fi yat lang ba kata fin lat bandrung. Bakat menang yat ka nang bet ka nang itenat. Ba kata ka lenti ka lam sya kata ka jing im ka babam sikot. Tadai ta kwa ban ong ifi ka nega sengi ka bamata penrit yalde kat kum ka ketien ka jong blai. Fini i. Ya ka jing kerku ka jong blai ka jing im ka jong fi. Penrit. Bat pen ko ngu il di ha ka ktien ka jong blai penret pen ko ngu bat ha bila penret pi pen ko ngu il di ka ko abang fi shisha ka jing em kam dei ka basok ka jing em kam dei ka ba sungutanat
kat bu finang syakri utrai khoi kanang wan ki jing ka khring ke jong blai ki thu ingi baladan utau briu badan utau khon ba pang bhor ka babal ki thu ba la phaduai haki sinran re utau ksoi unang le don bor badeng ta lawan ra hau jisu ban anda ha poyo jisu ksoi ukem nyat utau khna open kelon u that utau khna bu da sei ter tho ong ke tin ke jong blai lawan ra sun hau jisu te kadang jak ta bu kem utau ksoi hau jisu ong ni utau pa menget bau ni khon nu nyok khia uang nget trai bau jisu ong ki barok ki long ki bala utau banget bat hang ta hi utau ksoi umi no na utau khna bau utau khna uriok khia borok ki ong ni ula yap snan mo ni khna ha kwa benong fi kar finang jan chu jisu uksoi unang pen ka bor ka jong han re ka bakut pleng unong job hero jesus christ tadeng ta fi ya bau jesus christ ka jing fi kwan ki jing ke jing le ke jing so sat jing fi ka kwa benong fi shu sha shi tam khndiat por tang khndiat por yai ne khtin chu blai ong ba fin long ba yai ne scam ba fin long ru tau ba yai sha slam pen rit pen ko ngo yai ne ba yai sha slam ba deng ta la fi yai ne balai fi penrit fi pen ko ngo hau trai ba fi aisha aslam fi ni i ya ka kamba ga jong blai ga jim ga jong fi ba utrai nang kar khui fi nang ai bor fi wa ju ngosi wa ju pitar wa ju dom ya man la ka sngi ko mang ong fi ya ko bo jisu ya kren ko bo jisu kren im ko bo jisu im le ko bo jisu le tadeng ta la fi yo yu jisu ai ba ga jing ba habriu ga jong jisu kan tang san ha ga jing im ga jong fi tadeng ta ai ba u jisu unyo jaka ka donut jong pi khot ye u ha ne ka ski pediang ye u mau trai jungi u de utrai unum le da ka bor han re u de u blai la pi ai lat ye u la pi ai jing bet ye u un rong ha ka donut jong pi tak da ong ha khmi ngi yang ka jing khang bang atiet u ta bo ple ka jing khang an yo ban rong utrai wan na ka lenti ka badai mar ude utrai ba unum le jubor unum kenjat kata ka jingkhang le unum tiet da ka jubor na ban le jubor ban penpat kata ka jingkhang utiet wong tok wong khami ngi yang ka jingkhang ba tiet la pi ple wong androng ta la fi ple ngan le no ta de da ka ne ka singi nga songo utrai utiet ka jingkhang ka donot jong fi ple na uta bo ple jisu ong ani ai khawai bat u bam u ni khawai bat nga kamot ha bo rong utrai ka rung ka hima ka jong blai ha u badeng ta habau rung ha kata ka hima ga jong blai ha ka hima ga jong blai kan mau ka don ka jingka ka jing sumar ka jing yada ka don kata ka jing pendap ka don kain kata ka jing dap ka jing shlai ha kita ki aka baro jong ka jing im ka jing suk ka jing kemen ba ka hak ka jong blai kawan hau tau brio badeng ta kwa banong ipi ka ni ka sngi ka mamata la fidan ha ka hima uji su mong ba pidei tang kita ki kon jong hima da fidei snun u kon jong u barab ba pilong ukon pimdei ba fiyo i kata ki aka na kata ka hima han fiyo no sundan hi ya kata ka jingyo pateng lane ka inheritance na utrai tadeng ta filong kon jong trai fiyo ka inheritance ka jong blai fim pa ma ban yo ka inheritance ka jong blai lane kata ka jingyo ganti ka jong blai baro ha ka jing jong fi pediang yu jisu ka nong fi finom babe kemangam simla babe kidan sibon ki bla pediang yu trai kim simla babe piru finom babe da lei ru jagat ba jalong kat balong finom babe na kwa ban garanti fi mat na utrai mat se mun sing ni mat ta ka daw nim so tho ulong oba kum no mat nga kwa no fi atu khmi ba to mat ong tin jo blai potrai ulong bo ba ulong oba thiang ba ka tin ju kham thiang ban ka rongap ha ki sintor ki jong fi ngi dwai ni ka por ka manta ngi dwai hallelujah try ni ka por nga dwai nam tan ki kon ki jong me me yang ka jingkhang me tiet ablai ba try ba ki play ka ni ka jingkhang mi yo ban rong ha po jong ki ba try kin yo amat ka ta ka jing bhai ka jing bang ka jong me kin ya khawai bat me man ya khawai bat ki ta try ji so bet ka jing khawai ka ni ka ta ka jing suk ka ta ka jing kemen ka ta ka jing shlai ka jing dap ha baro ki benta kanam dan kanono ka jing kardu ha ka jing khawai adwai nga kar khuni ki khon ki jom me bakin mat ya me ko try ka jing im la biang ka tu ka jing long niam la biang ka tu ka jing le rukom baro menta ka la dai ka por ya ka ba fin pediang yo ji su fin shakri ya u ha mun sim ba ka jing shisha ngada dua yang kerku ablay men kerku ni ki kon jeme hani ko porna so don ki pang bi tam u soitan u le don bor soitan u thambor ke jim jofi u pen pang u pen sitam u pen kordet ya ke jim jofi u pen so sat ya pi don pedeng jofi pang depression pi pang ke jing pang ta ki panic attacks pi skendet pi siap tieng ba pi seir ba ta kamen sim ke jofi haga kerteng u jisu ngal shop no ke jing dum baro hagar tengge jong jisung na hukum bar yo rat kita ke jing de bor man baro kinda do kita dam ke jing im ke jong fi pinyo ke jing la lo fi jing pen kya na do man ta gasngi halalu de ma pi man attack u shaitan umla shuban attack if de panic attacks ke jong u shaitan long panic na do man ta gasngi na mar jong fi hallelujah nga dua nga ker khu fi
haga kerteng u Jesus Christ jingpang depression barok syaitan udah menlong mau berdepres mde mapi menlong depres kijing ban ben barok mde syuk mapi ben yo kijing ban ben de syaitan ben yo kijing ban ben nafi kijing perslek kijing try kijing im jafi ke penjat tiao ke lengkor jong syaitan hallelujah ai ngo ime ko try ai borang ni ki kon sai si sien pat mala pelat merau ki bakin long ki bakmen kin long ki besok kinam so khuslai de syaitan ben khuslai kinam so syap tieng lo de syaitan ben syap tieng try kin yat na ka jinget na ka bor teng Jesus no penem amen but amen hallelujah try ker khufi no ai bor fi im ko im mu Jesus ya ko ya u Jesus ngau tadeng ta filap pedang u Jesus kan ke sni baki ki bo krau ki plakin long na pi kin mi na pi baki ma ke jong blai ka awan na ke jim ke jong fi ko blai shi won ngan sai syam pat amen ngadap da ke jing kemen ke ba krau bad kata kalong banga khot sngo bhai fi we baro na kalong bala pinyawan lang shani haka arp khundai tarik jone ubnai haga sni balang benai December arajar arpway ka Potternet kan perlong ka Thanksgiving service haga por shipau shiteng men step bar kum juru ya ka healing service haga por sawaji janmiat tadeng ta na khot sngo bhai fi pinyawan sheng ni ka jaka ka ba ka office jong ka Potternet ka dan hang ni open Nongthymmai Nongkhryiem in pelong ini ke jaseng jong jing aingo bangin aingo yu blai tamarula don rengkat bat ngi ngado bas dang jong neusnam hado ke bakut jong neusnam tede inta fiki nong duai fiki bas songo yu blai fila wan segene ke jaka ya ka bangin duai aingo ya ka bangin ai ke jing ruai ke jing ro show blai hagani ka arb khundai tarik saisien arb khundai tarik ne ubnai bakat jar arhuwe Kajaka hangni ha open Nongthymmai Nongkhryiem ha ka office jong ka Potternet ka por kan long posting men step pat jan miet ruk ha ka por sau baje utrain kur kui fi ngangai ni kendo ya pi ha pa piwan sing ni ke jasang ni ka sngi ni khot sngo ba pen tip lam ni ki we ro ba ki ni wan lang ngi yo ni le kemen lang ha ka ni ka sngi kublai shibon amen